Teng ngi juong baka jing ruai kala day ka jing im jong nu re jong nu. Ha ka ba un ne kanong ruai wat langi ladu no yaki nrei ka sur jong ki kai im bat kayai im halakis ngi. Iba kril renja iba la day ukai tor bala sange ruai la kumbakat tu kanis nem menta la pentip henin kamit jong ka ar penyau tarik ulber ar raja rapenriu ila klat no nakasla perthei. Bat kat kum ka jing pentip nakaliang ki bahaying baya kamet basa jong i on le puram khadu ha ka ar pendai tarik ulber ar raja rapenriu ha ka ying sa amosyun ha ka por lai bece janmit barengkat ka jing lej on tep dan buram ya i kan long haulum jing tep jong kapalang kathuling. Kumban sukudau ba iba kril renja ila day ukai tor balak hamrim bat balayo ka jing itu nakipat ba ka jala ha ki por ki ba khamen shwa leng ba na ka jing ruai ka jong i ka ba ila penmi ibun ha ki te ki por ka jong i. Usnyang uben hei ubai ila ai shangi ha ka imlang ka salang leng ba da ka sap ruai bat urendang bas yang jong i lese la ban ong ba ka jing ruai ka ba ila ruai kan om kut no kumba ma i ila lej no na ka ni ka slap perthei. Ka khubor ngolem ngi pha sha ka ying ublei ka jing suk un pentengan ya ka ying ka balamat ya ka jing suksi. Ipilong kanai ka jing long utan wala idur iba sokru wala ikmut iba sendam hanya diiadam Kunteli kijing hanga kilawan pa yang aba pisu ino ngahala marway ngasusa lengo ikuni ngwaban syuku hama bibim ngamlaban long ka jing ya ti mga talong ka la em hiu kia wa le na ka ngau suyat be một phi chú cái chứng nghe cái một campaign nọ cái hát kia một phi hau kia ngota long một ví cái nông phát lăng ti phi vào chú bột long nga talong bo shu này phi đang cả sắp bệnh phi ba we omu le be ấy theo số tự nan mà